Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Ni priang sumpai pi barok syak bat CCTV rengkat bat kimat jonggani ke janmet sngi tau ding ka khat Tarik Nohprah arjar arbusan kimat Khubor na ke Jylla. Ka Sarkar Meghalaya kala temu ban kenria kamno yaki kattu kaningut ki officer na Southwest Khasi Hills District wat haba tang ka samoi terekam jongki ru kampat kot kabalakta yaki pajba jong district barak away kumta ka Khasi Students Union mau kerwat circle kala penpau ya jing persya ya kani hakawai pat Kylleng ka New Trap Aceh National Movement Southwest Khasi Hills District kala kentu ya ke Sarkar bat kumjuru yau sembut menteri rangba ke Jylla ba Preston Tensong ba un ngap lem ya ke sur jong ki pajba ke Southwest Khasi Hills District namar ba ke jingpen kenria kam klem depor kan keta ya ki pajba Ulampang jong yang dorbar thawan ke Jylla Meghalaya Thomas A Sangma ulalik jurip ya ka Assembly Building Complex hamau diang hagabau lasenran lang do sembut lampang Limason di Sangma bat ki head officer nagitna trekam beper ulampang la bishar benia ya ki kam ki berang ya syakman kum ka jingpen kre ya ka jingrakhi pre-Christmas ka balabu sngi ban penlong haka khat kendai Tarik Nohprah arhajar arpusan haka sien ka banengkong haka ni ka kompleks jong ka yeng dorbar thawan ka bathamai Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangmau la play ya ka academic section arjar arpusan arhunriu jong ka paham seem Eklavia Model Residential School Ribhoi District bat buru ya mau norem banshna ya synthetic athletic track hamadan chin chona paham seem Nohprah Menteri Rangba ula pediang snubhai ya ki kena da ka baong baki dema ki kongsan besisha hagani ka sngi namar bala pediang snubhai ki hagani ka school na pedeng ki arhajar ngut ki bala apply ban yok pule hagani ka school ka Association of Power Engineers of MEECL Meghalaya kala penlong ya ka 4th General Body Meeting hakabau menteri ketenat boarding uba met ba lengdo ulalong kumu kongsan rengkat ka jingedon lang jong chairman jong ka Meghalaya State Planning Board 80 Mondal Badki Officer uba met ba ulai ro ya jing treshi tom jong Abu Tahar Mondal men bau dang long menteri ketenat sam boarding but yo chief managing director Sanjay Goyal ki balapan klan ya ka jing trekam jong ketenat ban ai ka jing sekri sekipai ba nong song sinong jong ka Jylla Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangmau lalai jengo ya ka office trekam jong ka Meghalaya State Pollution Control Board hasilong bat play pajba ru ya ka 1,000 kilowatt grid ka balabu hatnum jong gani ka shlem trekam bat shong jialang ru bat ki officer banyak keren halor ki kam ki bakongsan ki ban pentelun nang ni syakman ka Office District Medical Health Officer West Khasi Hills District kala play pajbah do arteli ki sub center hakatain mau ek kentup ya ka wakleng do sub center bat ya ka risiang sub center ya kini ki arteli jaka sumar la play pajbah do menteri ke Sarkar Jylla uba Methodius Dekar harengkat ka jingidon lang MDC ka Motion Road uba Srali Rashid MLA jong Nongstoin constituency uba Gabriel Walang rengkat lang bat ki nongyalam jong snong upper new Nongstoin bat ka jingidon lang ru ki doctor na ka office jong DM and HO West Khasi Hills District kila jurip ya ka maternity and child hospital ka ba san pojing tia ha upper new Nongstoin haga jing jurip la labba kani ka hospital kala long ka ba bit babiang ban sedang no ban ai jing sekri ya ki pajba jong ka district ka e-challan machine ka ba ki pulet traffic ki jupenon kam ban dan kuna ya ki kali ki ba jupen ken an kala syaktu na po ka skuti jong wei pulet kani kala ja menin ka janmit haga ba ki runar kila kendang ya ka skuti jong pulet keba peniang hajan nan polok namar baki pulet ki don duty haga tamasa winter tails kebadang ya mentah hanan polok
MLA berim jongka Maurang Kneng constituency uba peniai sing sim watla shim la longshu nong mikmat nrai udang yai beteng ban lek jengo ya ke jing pentre ya ke surok bat ya ke madan football hakashnong puriang urang ba balang jongka balang ublei Meghalaya anasam uba shos karmnoi ula penpau ke jing sngungu ya ke jing yarap jong uba peniai na ke benta kani ke jing seng nongtre kaba lasdang nadu menta kesni bat kaban kut haka khatsau Tarik Nohprah arjar arpusan. Ka Meghalaya State Network of Positive People rengkat ke jingi trailang bat ka Meghalaya AIDS Control Society galaraki ya ka World AIDS Day Greater Involvement of People Living with HIV AIDS Convention ha Bharat Scouts and Guides Shillong. Hagani ke jing ya kenduk lang hapadang ki brio ki badon ya jing pang HIV la saki lang daga project director jongka Meghalaya AIDS Control Society ka Dr. KL Yaubor ka Dr. Cynthia Nengnong ka Dr. Dida Kamiwan Kongla bat kiwe Wei runar nong tu ya ubala tip kerteng kum u Sandy nong se ubala kamba udai basa hak nong Lower Nohprah Bishop's Fall Shillong. Ula syakem hakipat ba hadien ba ula prongtu hakawai ga yeng ke badon hajau Upper Lansonolain Shillong. Kat kum ga jing tu jong ki samla jong ga ne ke shnong gi don arngut ki nong tu ki ba prongtu hapok ga yeng nrai la yo bat tang yau Sandy nong se kat ba wei pat upar lok nong tu ubadon lang ula light pad bat rak lang ru siteng ki tiar ki bala yo tu napok ga yeng. Kador bar snong light mauro bar ram khang kala lum lang yaki pai ba nong shong snong ban penlong ya ka jingya bam khana snong ka ba shisien khat san snem kum shi yang shisem MLA ka Sora constituency ba Gavin M Lim rengkat ka jingi don lang jongki rierong ba jong ka snong bat ki officer na katna tre kam ba pher ula play yo mau sanam jongki long kemi ki long kpa jong ka snong na ka benta ki kam ba kerpang ba kila no sha ka snong bat ha ka jo ko por la penlong brom ru ya ki riu slur jong ka snong bat ya ki rierong ba Assistant General Secretary jong Shillong Sports Association uba Samrans Im. Ula pentip baga Shillong Lajong Football Club bat ka Nongse Football Club. Kini yakni ya nam la du ha ka jing yakun final ha ka Champions Cup arjar arpusan ka banlong lashai no paisni hamaran polo first ground. Shillong ka kanhon ka ba job kan yo ra ya ka song pisa ka balong pralak tengka bat ka kanhon ka ba syarem kan yo ya kasong pisa ka ba saulak tengka bat lakmi lentiru ya gipat ba Rio 8 football bakin wan saki ya kani ke jingila kai hapdeng ke Shillong Lajong FC bat ka Nongse FC Mentani pai syakimat Khubor na Kylleng ka President Nohprah Murmu kalapoi ha ka Jylla Manipur na kabenta ka jinglek jingo ka ba arsngi bat punkup burom ya ki riu slur kentei jong ka Jylla kumshi benta ka jingrakhi ya ka 86 Nupi Lal Day. Da ka ba pendep ya ki lai benta jong ka Special Intensive Revision ha West Bengal ka Election Commission of India kala itu ya ki sanpo pra lang ngut kum ki nong tap vote ki ba la ban sya kentai nakatup jong ki nong tap vote ha gani ka kenti haba kento jur ya ka jingkren badang shen jong ka menteri rang ba ka West Bengal ka Mamta Banerjee MP ka BJP Jagannath Sarkar negasni sa shisin biang ula keno ya ka Mamta Banerjee ba ki nong tap vote bean kum ki Rohingya bat ki Muslim nari Bangladesh kila syak penrung ha ka tup ki nong tap vote ha ki katto ka ni district ki badon ha khaput jong ka Jylla ka Sarkar Bharatiya Janata Party kabala yalam do menteri rang ba ka Madhya Pradesh Mohan Yadav kala jam syak jing ya lenti ka ba arsnem ha ka ba Sarkar Jylla kala kam ba ka dei ka jing job ka ba kraw ban penlong ya ka Madhya Pradesh ka ba light na ki le no Maois da ka jing kershan jong ka Sarkar pedeng kendai ngut ki nonglek pilgrim kila yap bat arfulai ngut ki wei pat kila mansau hadin ba ka wei ka boss ka ba ki shong kala hap ha ka wei ka kshat ha aluri Sitaramara Raju district menem step
Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi ulapan benai ke jingrap pisa nak benta ki lanot ke balangat ha ke jingja aksiden ke pasungsi ha Andhra Pradesh ha alu Sitarama Raja district ha ke bakhandai ngut kinong naik pilgrim kila dukno ialah ke jong ke jingim. Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi ulapan pau ke jing sungsi halor ke jing klat no jong unong yalam barang ba ke seng Kongres. Bat Menteri Barim ketenan kampo yeng barim jong sarkar pedeng Shivraj Patel daga baong bau dei ubriu balano seniang shikat dei syaka imlang salam. Ka Rajasthan Anti-Corruption Bureau kala yok biang sakawai ke jingjob ke bakrau hakaba ka Special Investigating Unit jongka kala yok kem markmat ya Shravan Meena ubadai principal jongka Bhimarao Ambedkar Government Medical College ha sirohi katba udang shimti ya kepisa kaba udawa sanpau hajar tingka. Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi menaga sengi ulai kublai sengika yau klur bat aktor bapaunam Rajnikant haka sengika kaba nyupsan senem jong daga baong baka sab jong kala kring ya ki pateng ki bansawan. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Kalami ke jingya kan art hagari Amerika hadin bau Presiden Donald Trump ula keno yau Presiden ke Colombia Gustavo Petro halor ka jingkai drop bat nakaliang jong Gustavo Petro ula khot sngub ha yau Trump ban sakihi dalaki khmat la jong hagari Colombia. Ka White House kala penkesan ya ka jingkem jong ka US ya ka jahai kit umpniang jong ka Venezuela daga baong baka ni gade ka sin jam ka bala pentrekam kat kum ka policy penjari kendon jong ka Amerika bat kentat ya ki wei pat ki kam persya ya ka jing shalan mar bean hagani ka than. Ka sarkar jong Donald Trump kala penkesan teng ya ki policy trekam jong ka halor ke jingwan buhai snong daga ba penpau ya ke jing per hapedeng ke jingwan buhai snong ba long an bat ka ba shurung be an bat la kala maham ru ba ke jing pen khen an hak haput ki bu jingma ya ke jing sngan jong kari. Ka White House ka laong baka Gaza kala jam syaka benta ka baar jong jingtmu yesuk bala terwa do Presiden Donald Trump ha baki officer kidang yeshim menta ha ka jingpen kre na ka benta ka wat ka babut hadin ka jingwan pai biang jong baro kinong sya rabor light no tangwe unong elam jong North Korea Kim Jong Un ula bishar bnia ya ka policy trekam jong kari ha ba penklan ya ka bor ya da kum galenti ka pentik na ya ka jingshan jong kari hapdeng gi jingkala ha ka san hima sima jong Pyrthei ong kilat Khubor jong ka sarkar negasi kaseng san Pyrthei Awami League jong kari Bangladesh kala kentat mardor ya ka por ban perlong ya ka election bala penbana da ka election commission jong kari bat kentok ru ba onomla ban pentikna ya ka jingtep vote ka balailot bat kabahok hapok sarkar bersipor balayalam da Muhammad Yunus. Kumbalaingot ki nong hikai jong ka Dhaka University ki ba la peniasok bat ka kenhun ki nong hikai ki ba kersyan ya ka ni dal la kenok ba ki la syak pendik bat syak tombor ha ka kenhun ki samla pule balayalam da ka Dhaka University Central Students Union layatu kilat Pyrthei Khubor jong ka ni ka thai. Katanat pengor mariang jong kari Japan kala penmi ya jing pentip bahkan don ka tsunami ha ka benta jong ka thain ba syate jong ka duriau Pacific ha Japan hadin ka jing khnyo ujumai uba kleinbor nriu point nyo magnitude ha Amori prefecture ka global online platform ka balatip kum ka Reddit kala mudui haying bishar high court persya ya jing khang no ya ka social media da ka sarkar Australia na benta ban penonkam da ki khna ki badang hapo khan rius nem karta to gilong kimat kublai